Kawei ka jingjia aksiden ka shyrkhei Kawei ka Longkmie kala du no ela ka jingim hadien ka jingshah ban syndet haki pus elektrik kabadon your registration number JH05CX4295 ya kane ka Longkmie balama de kane ka jingjia sngewsih latip kyrteng kum ka Kong Cleris Nongsiej lai punyo snam kerta ka shong basah haka shnong trok kum ka Khubor bala yo lum kane ka jingjia kala ja Hene kejan mir Tarik Kyllalyngkot haka por sau baji AA haka Surok Umsning Bypass hajan ke Shnong di Bhoi District bad ya kamet yap jong kene ka Longkmie lapen kit no Shen Nongpoh Civil Hospital ban pendep ya kijing dan kambaro. Mau break lah, break mahal lah kita tayar nggak gitu. Oh, kenapa?